Kakasi Students Union Southwest Khasi Hills District Lingba Usamla Events Roy Nongrem Education Secretary Kilapan Pau Kajing Sngau Diao Hadian Ba Uway Nong Hikai Jong ka Nongrem Wading Government LP School Kabahap Hapo Kamausan Ram CNRD Block Bakat kum kajing yo jing tip na urang ba shnong uki sotun bakani ke school hadian kajing klat no unong hikai kete ke school omdan nong hikai shu mentala kumba saw benai AA kani kalawan ra kajing du nong ka bakrawi ki khna school hakaba nakaliang ka shnong lingba ka managing committee omban se ka haban pha ye ki arngut ki volunteer nong hikai da kajing se tulap hi ka MC nakaliang urang ba shnong ulada banyak renru bad local MLA bantu klar lem halor kani ka benta hendrai hadu menta kadang ne sa kumju Namar kata nakaliang kesengki SU kapha kakerwo kabashai shaka sorkar lingba katenat puli puthi badai pet ha kate kathan bakide ban pha nong hikai no mardor naka sorkar hapo shibnai bad lada kamla banble yakata nakaliang kesengki SU kanshim ti hi dalade ban pha ekisamla puli ki balanang lastat banle hikai ha kate school khnang baki khna ken amdu no ya kijing puli ha kate school nakaliang jong ka isu Southwest District ngilayo ya kajing ujor na kartu katne bat kunjuru ngilayo ban wat jing tiap rangkat bat ka isu lauba border area circle halor kajing bomdon nong hikai jong ka way ka school hakite ki than mo sanram ya ka balatip kerteng kum ka nongrim warding government LP school ya kaba ngila ban ong bakada ba kadai ka school kabla seng na du usnam cijar kandai Spanyol puar bat kajing bomdon nong hikai shu ka school kadai hanadu o first week jum bunai Jun hadin ba way nong hikai jum katai ka school ula klat no dai kumban penpau ne ba kalong ka ik ka ba susi ba hadu menta umpadon nung hikai nakaliang kasokar bakan pha te nakaliang ki hadin kajing yo yakran rengkat ba urang ba snong jong kata snong ba ke sutun ayo jingtip ba ya kata school hadu menta mene la shu pha volunteer daka managing committee bat kumjuru daki nong yalam jong snong man siu tulopi te kani kalong ka ik ka ba ka jingle matla nakaliang tenat ke badai pek kumjuru nakaliang ki nung ikmat jong ketukatan te kumban supen kan mau ba kalong ba haki senam baladap nakaliang kat isu Southwest District kalayo ban lek marmot ya kawai naki school sorkar hakite hikitan ba hap hapok kamau senram CNRD block te kumbaong ba kadai hi let's say kadai hi kajing bom sutnyau lane kajing le mena jong ka sorkar khamtam ya kitu kisnong hakatu kitan ki bom perlat kali te ka karwo ka basai na kaliang ka isu Southwest District kalong ba subha ban pha leng ba ka office jong u education school officer jong ka East District ban subha ban pha no ya kinong hikai hakate ka school hapo sudnai lem kumta iladai ban pha da kajing tho nang ba na kaliang jong kaseng nin simtino ya ka to school bat nin pha volunteer da ki dokot ki blanang ba start jong kaseng nang ba kanomlong kajing du nong ka bakraw nani kanom ja kata ba ki khana school kin pep no ya kijing puli siteng por sita itu ki brew ki badon hakato kathan kin yo hi kajing nang jing stap kum ki way pat ki brew bidon hai to kathan sisen kanu kalong kajing dunong ka bakraw ya ki khana school bat ki nong sonong hakato jaka namar kajing le matna ka jong ki nong mi khmat ki badai pet hakato jaka namar ba kumbal nitip nakaleng jungi bala kumba saubnai hadu menta umpat don kinong hikai iban ai ya kata kajing start kabapaka na kabenta ki khna hakato ka than hi bat hakato ka snong hi we